U Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya, u Conrad Sangma, u la kyntait halor ka jingkynnoh jong ka liang pyrshah ba ka sorkar jylla ka kyrshan ïa ka jingtih dewïong be-aiñ ha ka jylla. Haba jubab halor kane ka jingkynnoh, u Myntri Rangbah u la ong ba ha ka por ba ki synshar ma ki kam shym la don kano kano ka jingpynshitom halor ka jingtih dewïong be-aiñ, bad dei tang kane ka sorkar ba mynta kaba la pynshitom ïa kito kiba dang pynlong ïa ka jingtih be-aiñ ïa u dewïong. Haba kylli shaphang ka jingïap jong uwei u nongtih dewïong na ka jingtih dewïong be-aiñ ha West Khasi Hills, u la ong ba ka jaka ba don kane ka par dewïong ka long kaba kham jngai, hynrei ki pulit ki la lah pat ban kem noh ïa u trai jong kane ka par. See, number one, there is no question of any facilitation. It was during the opposition's time when there was no action taken on any of these. It is only when the NPP government and the MDA government came in did we start imposing the MMDR Act on it, made it more strict and more, you know, stringent for anybody who's involved in any kind of activities to be case to case. So hundreds of cases have been filed, action has been taken against hundreds of people, a lot of people have been arrested. So one cannot just simply point a finger. I think they have to also realize that what is the things that they did not do during their time before they start pointing fingers. So last politics.